Kyrtong ka Trinamool Congress TMC hanot Shillong ikong LGVA Gwinet Rinja ilaong ba ki yeng pakidulan ha constituency kilong tangkum ka jingka ya ka jingduk ka badan syapo. Katkum ikong Rinja kidon shibun ki Samla ba klemkam klemjam hanot Shillong constituency. Kila syak pendukam berkila kelalong kum kinong belasngi hadien baki klemlet school show. Ila Mynsiem ki Samla ki bela Iehnoh ka Jingpule Shiteng por bakin beteng no daka NIUS kum ka National Institute of Open Schooling NIS tada kim kotbor ban puli heki school ki riu shimet. Ila ongru ba klem ka jingnang jing start kalat ban yo kam kalong ka ba e. Kam kerki pet Iaka. Employment ka banikong na marbon ki pun Samla ki awan man gendo yang ni ko office na ko work kapor long the private ka ka ki sulit belas ki tap school no Shiteng si wada bi pet ka no Shillong ki ibe ki bon ki yang bangla ki baye ki respa ten rela dangingam jele ki ibon ki baduna abang ngai ibon ki baduna ngaju encourage ki kena Samla ki jong ya le ban le no de NIUS lada nimla bakimla ban afford ban le private institution ki yo Mynsiem ban yong ban kimle Larakhe ya ka Maha Ashtami